Kani kediga batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shnong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ki South League Shnong ki badan hapo ka jeli jo kanong thmai pelun, ki ba kan thop ka Shnong Loom Sopo, Loom Pengat, Nong Kriem bat laujen rio. Kila pha da ka jingtho sha ka Deputy Commissioner jo ki East Sales District ka kong mat siudor war nong bri. Ha ka ba kila pha ko piru sha u menteri katnat ka koi ka khya uba Alexander Elhek sha u MLA kanong thmai constituency uba Charles Pingrop bat sha DHSMI Dr. Amanwar da ka ba Kyrpad ka sarkar ban Pynjlan chwa ya ka jing khang dam ha kini ki South League Shnong halor ka jing so khya ya ka jing don ji breu ki bala yakandu ya ki weipan Kiba Suba bagi Ngat haka jingpang COVID-19 ya kiba lawat penya daki nong tre jong nong thmai Urban Health Center Shillong hadu mentamenne urang ba Shnong jong Shnong nong kriem uba bawan kriem haka jing keren baka bati CTV haka khatlai trik unai tung arjar arpho haringkat ke jing don lang jong laingut ki wepat kirang ba Shnong jong Shnong lum sopho lum pengat bat kalau jen riau ulai tho ba hadu mentakasngi kidan hadu saupun riungut ki primary contact ni ki brieu ya ki bala Suba baki lay kendo ya ubriu belangat ha kenyang jingpang COVID-19 haka bai dei bakani wi thu bah ka jing lang jong kini ki South League dor bar Shnong kila sheme karai ban Kyrpad sarkar bat iki bor sin shar jong East Sales District bakin Pynjlan chwai ka jing khang khardam ka ba arsngi ha kini ki South League Shnong tat hadu banda pendap ka jing letas naphang ya ki primary contact bat ya ki secondary contact khnang ban khanglat ya ka jing sa phriang jong kenyang jingpang coronavirus menem step mangi ki sau dor bar Shnong ngilai kendu ha ka office jong ka dor bar Shnong lau jen rio banja kren halor ka tu ka positive case ka bayadai bat halum pengat te abang ya kren ni ka city mentangi la address sha ka Deputy Commissioner East Sales District sha Health Minister but sha concern MLA kani ka city hi ka kren chapang ka random testing ha ka bayadai bagini ki South League Shnong ngis ngothu ba lingba kani ka positive case long tang bang ilap hadu kani ka khilamat ki don hadu saupun rio ngot ki primary contact in one way or the other way plus ki secondary contact ngis ngothu ba lada unum le random testing hagini ki South Shnong imat ka community spreading kantang nagini ki South Shnong te kani ka sithiru ngitho long bangi banjur ya ka state government bahkan extend yang sa arsngi yakini ki South League Shnong kata Wednesday ban Thursday knang ba kan suk ingi banle contact tracing kat bangi dang yakren ba pi yakini ki media ru idang songthu ba tang na dong jonga ru menta idang lap yang sa laingut ki primary contact te na ki wi ki Shnong ru kan long kumta te dei ha kata kan nong rim ila pen her pinstead yakini ki city sai Deputy Commissioner sai Health Minister ba che concern amli knang ba ngin la bante lakam yakani ka cases ka baja hakini ki South League Shnong gi jongi kandai bitang hakini ki South League Shnong kata ka hapo Shnong laujen rio lom pengat lom sopho pat nong kriem bakin extend bang sa arsni namar bangi ngothu ba nganchu side example kum hapo nong kriem baro ki dukan imat kini ki primary but secondary contact ki larung don te kajuru kalong halau jen rio kajuru kalong halum sopho kajuru kalong halum hapo lum pengat menta hadu kani ga klep mat ka bangi akren bat pi kampat don ka random testing hapo kini ki South League Shnong ngila le ya kendu mentan cha DC office ngi klem ya kendu yeno ru namar ba ki yabun lala ka jong ka kamong is ngothu nrei ila ya gani ka city baki om bakin sa ya gani ka city kat kum pendak ila ya kren baki higher authority jongki tingila ya kendu i MLA jongi ila yo ban ya kren bagi Health Minister te imat ngis ngothu ba kinsa action in one way or the other way nakaliang jongi ga dor bar Shnong ma ngi kren lang na baro South League Shnong kumbang ilong menta namal bangi setting te ngila ngothu ba ngila khang ka bat te lakam ningkong long bangim sha shu yano ru ban kinong songwa gi bathmai ma that is the first thing first yaki return ni ngim ong bangim sha ngi sha iki return ni tang bakin happen dep shwa yakatu ka protocol of 48 hours
kin isolate hapo ka institutional quarantine ka banle da government bat bakin pendep ya ka testing bat ni sasha iki bakin rong Shnong ita lakal yang ka dorbar Shnong ilai le hai sau pun riungut ki primary contact ya ki mentah kila shong bet haye bat ni song tu pa mentah ka sengiru imat kila sedang banle test yakini ki katukan ni ki primary contact ti secondary contact ru nila pha shong bet yaki haye tang ki primary contact sau pun riu mo sau pun riungut ki primary contact secondary contact let nai pat ya keren hi haswa bahkan betai tis ngau ban simno ya ka proper step pakin le ya badan kam nakaliang dorbar Shnong ru jongi sau Shnong request ki paiba kiba kinya corporate lang ban ngi jongi naga dorbar bak kinya shong kiba secondary ru kinya shong bai hayeng kanang tat adu bandawan taka rapid test kanang bangin yo ban pendap iki kam kloi bikin miami sakama kin ngat iki rules and regulation jongki dorbar Shnong ni daga level jong ka sinjuk ki nong tin sha Shnong nong tmai pelun bat ila tho lu shaka government kala dei ka por baka government kam dei shu ban buri mo kumbale sha asam pen mi se ka kerteng kanang bakan suk te kan suk igi para marjan kan suk igi nong Shnong kan kam suk lu yang i kinong yalam Shnong menta phi ong bangin kiar yanu ngimtem it is a high time kala dei ka por bangin ong ba a speed is a speed pen mi baik ka details I lut ka address I ka phone number I ka jakasong jakasa kanang baki nong Shnong jongiru kinang ban sim ya ka precaution ke tong inum ya kren ya kanong tmai pelun ya kren ya ni ka sau Shnong mo kumba sau Shnong te imat ladang ye khensi hajar si Shnong lu idon kam kumba sau hajar ki test ken ba kin ha pendep hi sau hajar ngot ki random testing lem kumta te long kam internet la pin chuji tang si pho ar ko ngot ka wi ka Shnong kanum poi seno ro mo te ngi dawa hi bana ka sarkar ba at the most sau hajar teliki random testing kin le hakini ki sau teliki Shnong mo ba sakawi nga Kyrpad ya ka sarkar mo bakin pha shu ki staff hang te po nong thamai urban health center ni khndiat palat ki staff mo ki don tang balong mentai li ki don tang saungut ki bayatrei ya kani ka kam hang te po ki Shnong gi jongi tingi Kyrpad ya government of the day mo ya health minister pasngau baban pha shu ani ban depute shu ki staff hang te hapo nong thamai urban health center bansuk banyatrei ya kani ka kam area kala he pala ge area Tulai minta ru ki wan ki rong Shnong mani kin doinga nakani ga area jungi bahap ko lum sop ho ka lum pangat ka nong kriem ber lau jin riu matang ha kat kumba kren ta kani poru kila dan kumba saupun riu tiliki first contact primary contact tila shangim tip kai banja tiga jin Kyrpad jongki ber ngala de phone ya health minister ba elek burom ba they ban extend ya kani ka lockdown hakini gi Shnong sautli kram bangin yo ban pindep no ya ka testing mar bangim de lese kilali mar kitu ki balle tu kilali kindo ki be briuru te sab hundred tli ki testing minta primary contact te ka lasai la si nang he shu te gin hab contain shwa ya kani pindep ka kamram nang tu isa peke kumno banyach then what is the second phase pering isa peke yo minta hi ngala de plan yo health minister burom em sa thra ing dong shu yo ka chiti minta ngala de in sabu minta ka chiti hayinji de DHS ru ngila ai ka jing pentep chiti ru labu na le ko Shnong ti kani ngan sa phone nga pare ngala prishang ban contact you commissioner of health Mr Sampat Kumar te ngam pudio u henry ka chiti ngala WhatsApp su uru pon kam kit kya ken because testing hi hable and umdi tang molumala kumno man Shnong ko basan span rus pangut ki aptes nang ba in yo ban Shnong ngain de min rin rim tai dan ka jing sirte